kubor nakaslem jong unongsan hima. Uchaman jong employment cell ke KSU Sengkme usamla Ruben Najar habaya keren matkilat patai kubor minta ke singsa jan kalai terik unailar arajar arbusau ulo ong baka MPSC kamla ban peni yaki marks jong ki kena ki belada ban tho yaka examin kam mala penya de MPSC badi yakani la penmi hadin ke jing ujor yaka jing kerpat jong ki hindreungut ki baya khon yaka examin ki baya le ban nakaliang usamla Ruben ulakintu kelapan yaki khatlai hajar tam ki kena ki baya khon yaka jo ke examin ba makiru kin bu yaka jing kerpat ban dakabale kumne ka jing temu jong ka seng kalong ban pendu yaka jing bamsap bamngem hapo ka jela nakaliang usamla ulakintu yaki khatlai hajar tam ki kena ki ba pendap yaka examin tungkam bakin ujor yaka jing penmi yaki marks syaka MPSC Commission baru loong ba amdan kam banting ha kaban penmi yaki marks namar ba usamla Ruben ulapen ken mau nakaba ong ba lada ka DHS kabadai ka office jong katrat ka kot ka khia kala ban penlong yaka jing thungkam ka ba khoj ba suba balai ka MPSC ka ting bat kani ka jingle jong ka MPSC imat kadon ka aire ka Asia lendet ka balong shirkai usamla Ruben ulo ong ru ba ha ka jing thungkam ha ka post LDA ka barang supermi shen ha kini ki benai ki bala dep ru ki post ki don khandai puwai tli bat la don hadu shis pa san pu hundre ngot ki khna ki bala shakhot na ka benta ka personal interview henre na kaliang kinong penya ki la jet tang hundre pu nyongot na ka bakam bagi prapu prangot ki klem wan cha ka interview bat ki post ki ba klem pat thep ki long sa ar pu saut tli bat kum ka sengkam la ban pedyang ya ka ni bat ong baka ni ka peni baka MPSC ka de ka ketem jong ka jing jersey bat ka jing jabo jong ka rukam tep kam ka basir khei ba civil servants ki bapiang ki bala bachna gitu ki policy ki bapiang namta ka bah kamet jong ka jing bundu de halor ta ibunta bangi duna de ka jing khot ni ka ni ka press conference ta ka kum pi pila penchai chi pat ba pimla ban pala ji marks namar ba kini ki hindu tu candidates ki file ka petition gitu ki de ka jing kerpat ka jumi ya baro kini khlai hajar mut ki khna samla ki ba apply ka ni ka examination peringkat ki kimi ki pa ki ba ni ba piru pendon kam ya ka bor ka jompi ni don kam ban wan hakawai ka nongrem hakawai ka sur ban penja ya ka ni ka jing bamsap ka jing bampong hapo ka MPSC hapo ka jela ka jumi ladangi kum ki samla jogot mende nginum yeng hakaju ka nongrem hakani kenti nginum la ban pendu ya ka jing bamsap hapo ka jela ka jumi te ka appeal ka jumi chap ka jing tu ka jing kerpat ni shaboro kini ki candidate pilai bahkan ka kadon ko shiti bala file na ki hindriumut ni kwa ba piru pin yasno ktila ma aseng piru pin file yaki application ki jong pi chapo ka MPSC commission pin address ya ka shu chairman nu secretary jong ka MPSC ba pin on ba pin dan objection ban pelaj ki marks le i wan pelaj ki marks bali bantiang apa pile ya ka ki bo hok apa ka MPSC kam don i ban buri tabli ka ti ban pelaj ka marks atau ko singal apa tairu ya siapa ka DHS hadin ba ka jing tukula jong ka seng ya ka to personal interview jong ka DHS kila cancel no ya ka to personal interview but ki bu ya kawai ka written examination hadin ba ala ka written examination ki pelaj ki marks ki candidate lengkap ka tengjung ki te kata ka peni ba ka DHS ka le ka recruitment da ka ba khut ka ba suba te beli ka MPSC ka ting ka kata ban pelaj ki marks nomor ka don ka ka ba net ka ba ishir kai tam hakini kiski ki bun ha ki kena ki ba phone ni ki ba patai spang ka jingja chapa MPSC ka ba ajai ki kawe ka ba i bangyo jingtep menen ki wan ki candidate ki wan kendu ini ki patai ni spang kata ka post LDA ka barang su dep pen mi result ki kisni hakata ka post ki don kumba ba apply ju upload tu ujulai ndai pui tili ka post ki la dep advertise ki khot tispa andru san hundre ngot namta ka personal interview henry ka balingo pan ki jetang hundre kunyong te sei kita ki sakata afsau tli ki post ki kam thap balik kam thap ka daw ba ki ong ba ki dan hadu pra ngot ki candidate ki ba khamwan ya personal interview
ya kata ru mla pan pian kumnu hadu prapu prangut ki candidates ki bala pass ek examination kin monte ha personal interview kata la mustu hakan ni ka por jo kudu jam jo ki khna samla kila pass ek examination hendre ki mon cha ka personal interview kata ka ek mla pan mustu lese la unon san chumun kila yo kam shoi nomor ka post ki advertise nu usnam arja khndai kina pemilih ka result menta lese ki don kata ngut Henry bapin ong hi ba hadu prang kimwan kata kalau ka ka bu ka wi da kali tika MPSC is tu ba tika khatam jo ka jing jasi ka jing jabo ka ba share khai ba bat kum ka seng hi ni advocate bat ni batai bangi ko ban reform ke MPSC ni kini kisi kumangi apa tai la patai ki bor in sammet ya ka memorandum ke jungi syaka sarkar ba kumnu ka de ban le ban reform ke MPSC Henry ya ka bamentahi habade ba post ng MCS ni kwa phi kala patai ko bor khamtam ba khna samla limba ka ni ka kruo bangan patai shai phi ba phiru file ki application bi jung phi ban pentip ka MCS bangin don objection ba phi kan pilat ki marks tu itu ki khna ki ba la pilat ka ni ka ba file application ki don tak initial ki ai tang ka kerteng ka balon ni kamdon ka address kamdon ka roll number ngintip desi kila bandai ni kim deiru ki applicant tu ngintip te phiru le hata kar kom phiru file ki application ki juki tang ka wei nomor ka MPSC kan buri be ki application ki ai lang ka copy ka jung ka email address ka jung ka pa ki la patai bor ba ka link ki juki bakin bo lam ka email ID jo ko seng ba na ka bala file ki application link ba ka mail ki juki kin pha ki application ki juki haka hang mangir ngintip kan tu kita ki application bala shale sisni ngir ngila ban pi ba kan ni ki application juga kena samla ki file baki dawa ban pila ki marks kawai sa kawai de ki kandidat por adam la patai nga ki dukhot ba kadon kum kata ka city ka popoi ka po office ng ki issue kata ka city ka patai ba ka patai sini ka tho sini ba don way ni kita ki candidate ki bat sai ni kata ka city ki ba object ban pelat ki marks bat kani ka candidate ka deiru ka khunju secretary bat om tang kata khunju secretary ka deiru ka ba pau kateng hakata ki hinrepu armut ka second edition list ni kum kaseng inumla ban verify ya kata hatu ka desisha na kam desisha ni shuyo pediang kata ka city nang nungi opediang ru imla ban batai henry la kata ngakan tu ye phi ki kilat patai ku bor ba kum ka de kamram ko chu phiru lese ban pensisha ya kata ba ka don em kum kata pila ban interview secretary pidon ya ka hok ka chu phi ban interview ban kili hatu ka desisha na kam desisha kata ba ka khun ju secretary ka le kata ka examination ban ni iru ba ka kumutusti ka patai ru ba pass ya kata ka examination jo ka LDA kum ka seng imla on pinsya kata nomor imi itu manu blok jung taw secretary manu ko jung taw secretary manu khun khiti jung taw secretary ngimtep ende haba wan kum kata ka sitipan le se ka don ka jing sisha kata takadaw ngi pelat chikila patai ko bor ba phi ru pin dawa ban toket halor kani ke bentar bat kum ka sangi ninyai nakini kisni ngila de le ngila kum hatu singi chin isinjam ibarat ne bar tam hakini kisni ki banwan tu ina sim shu isinjam ki bakham e bat nginum song than nginum pilkut yakani ka jingi khi jungi kat pangi padi i baka thungkam tungjam hapo ka jela kan de ka khot ka busuba ya kata nginum bu por ka shong haki candidates ni batai ni wantang kata kanong dun ba kani ni ale antak hok chu phi kada phiru phidi ban yarap lang yaseng ban beng ni kini jing dirsi boro ni klam ka jing yarap ki jong phi ni numla dengli chakudru ba hindi ki third party ni numla kini ma phi kani ka hok jong phi bat ni yeng tak hok jong phi tingi dan kam ka jing kersan na kalian ka jong phi file ke application ju phi pimnan kaman pin i kateng ai tang initials ki jong phi nomnan batet nomor ba ka MPSC ru ka accept ya kum kata ka application hi na chupni phi kani ka application kani ka application baka MPSC ka pha sing
menen kani ka lingba kani ka application page ikateng itu kidon tak initials kidon ki undon roll number undon address untip ya ka lada kini kidi ki ba shisha ni kim shisha ka candidate sungim tip te phiru kumba kile makini phiru le lang kata penbor bangi I hato hitam kita khlai hajar mut ki kena ni hitam kita hindrumut ai baka MPSC kan juba ya kita ki boro ngidon kam ya ka jinge terilang ban weng kini ki kam po apo ka jela ka ju ngamde bang pendu jukremen kena samla ju ni ka jela hende ka nepotism favoritism kadon pi ki donru ki candidates ki baha kisnan ki balada ki wan punchai ni ba kishim ki ha personal interview ki donru ki ukpa usim personal interview ya ka khud kum kata ka jingjaru ki lawan sa score ni akisnam ki balada henry ngimdon kanu ka sabut ka babiang ban pin sisha ya kata nomor ka MPSC ka bui kindon ka ba na ki ba tam ka long very secrecy henry ka jinglong autonomous ka jongka ka jinglong ladut ka jongka pan ka le ikini ki kam jakhe ikini kindiat sngi pilai ka baca ha po asam kani ka de ka nuksa ba hamigalaya ru menta kum ka senghi num song than ikini ki bale ikini kam jabo jaban ni nginum song than ni ngin wat kila inti kumno ban sei madan ikini kam jakhle dum phi bat bungin island baka anhi kan bishan we ngala masko ban batai mo masko ban mandram ba kawing ikwa ban kalishwa kumno baka MPSC kala wan pediang ya kum kani ka application na kalyang jukini ki kena ki bam sim tunpau ya ka jing shisha ka juki kata kawi ka mat ka berikong bat ka ba kalong ba habaka MPSC kam don ya kata kriteria ban pelat ki answer ki bat hadin bakal pelat ki answer ki pelat tang hong ta we na ka we ki kena ru bang tip bali ka yu bakin pelat ki answer ki we pelat pen ba ita answer ki bat pelat pen ba ita ji kili ba bakla kan ba kena candidate ba bakla ru intip kan menta pila pelat ki cut off marks pila di cut off marks nam tahu kasih jentia fibu kena QR yu garu fibu proposal unreserved category fibu sispa kadar ki kena ki bale ya examination kidon ya question paper ki kitip ya kanu ka juba baki tek na ta kanu ka set ka bakla ka set A na set B na set D dai ru kim doni ti ka jingburi jo ka MPSC kalong ka ek ka bachar khai na bachar khai tam but lingba kan ka shiti ka bayo kalau kun kasai kedaru lesi kala abande katai ngintip ngilabot ong bakasiti kadi besi ka ba de ne kamde hinde aba ki thok ngini kisti lesi kendet kencot ne damde kendet kencot baro anak kan peding juga kade ka bade bat ka ba na kaji kerpat ba iki candidate pun ki candidate skill afuni haru ki ngatrai haru menta mengeru ngelayo ko na bodu kisan phone hendro phone ki candidate ki bala shuya phone nga kani ada kanti pi pok pimde tang ban super tip i lingba ka phone lingba ki text messages hende ka de piru ka wena ka kamram ju pi fi apply nam ta ka civil service wan ra ka jing kho ju suba kani ka la nimpa pi kum applicant ru wan ra ka ta ka jing kho ju suba practice ya kani naru nanta